Yeroi try sesit pat ngai ku blei pi baro aku kerteng ke batiang tam ke jong uji su. Tiga ke benda ke bangawan ra shapi ha ke dikesni ke bang ini pai lang bat ngana o Matius kal nong ke ba khat ar ke khot ke ba lai pulai hadu ke ba ma benga ke ba sau pulai hadu ke ba sau pusan tang lai teli ki khot nta sien keren ke kubor ke ba lengkot ba han re ai ke kubor kan long pat ke jing ker khu ye pi ke ba pila ban chem nau Matius kal nong ke ba khat ar ke khot ke ba sau pulai hadu ke ba sau pusan amen ke tin ke jong blai ko ong kum no ti haba u men siem bom khoi ula mi no nau tau brio ula ya ke jaka rengkiang bat ula wat ya ke jaka shong that ti siem amen hakan no kerukom ngan batai pi ti men siem bom khoi ula mi no nau brio hakan no kerukom men siem bom khoi ula mi no nau brio nganai example ye pi kunto haba don kibrio kiba yalap haba kidon kibrio kiba yalap bat kidon kibrio kiba ki mensim bom khoi ki mi no na kitu kibrio te de haba la pen kendo haba la kran ni ka tieng ke jong ublei bat ba kit pin kam sngo tho shu ni ken mau ha ka por jong ka revival ni ken mau ha ka por jong ka revival pio in em ye kitu kibrio haba ha ka tu ka jing shakri ka ba shirhem ba pio i kitu kibrio ki klon balai kitu ki brio ki kelon bat ki ba bon na kitu ki ba kelon ki dei kitu ki ba kamle kam beman namar katu ka jingkelon kapen i ya ka dak ba kitu ki mensim pom khoi ki mi no haba ki larwai haba ki la yaro haba ki la snap ya ka tin ka jong ublai ka bomot ujisu uyo ban rung sha ka jingim ka jong kitu ki brio bat haba ujisu urung kitu ki mensim beman ki haban mi no bat haba kitu ki mensim beman ki mi no ka bomot kitu ki brio ki jukelan ketu ke jingkelan lada ki dehi ki bom shuak namar ki kelong baret da ka baburam map inga ki don ki shuya akru ki shuya kelon la kelon ha ka por revival bat ki mia ki shuru ki don ki bala yo kias don hadu banda step ru te hanrai ki tu ki bada kelon shisha ki dei ki tu ki brio ki ba ki mensim beman ki jor ba ki pat haba ki la wai ki la ro ki la khot yo mensim jong play mensim beman haban mi no naki haban mi no naki namar ba mensim beman haba utrai wan man rung hapo jong gitu gibrio mensim beman haban mi no bat ketu ka ba ki mi no ketu ka ba kelon kadai kadak jong ka ba ki mensim beman ki mi no haba pendoi ki brio kum to ki brio ki kelon don baka jingpang jong ki kelon no don pat ba kini ki brio ki mi no ki mensim beman ki kelon no pat don ru habala jur ka jing pensle ru ki kelon hi na marba mensim ublei ulong uba klan kim don bor ki kelon ya katangim la ban bu pot te henrei ki babon hi ki ba kelon de ba ki mi ki mensim beman ki mi ki mensim beman na ki tu ki brio te henrei haba jur ka jing pensle ru ki don hi ki ba kelon te henrei kam ju kam jakot kata te henrei ka babon hi ki de ki ba ki mensim beman ki mi te henrei ngim la ban bu pot bat la ong kumno la ong ba ula ya ik ta jing jaka reng khiang bu da wat ik jaka shong thai te kini ki min sim bamman ngani tho e phi kini ki min sim bamman ki wat ik jaka shong thai ka jaka ka jong ki ka dei ka jaka ka ba ki de ban let chong she ka do reng khiang sha ka kan liu lap ka ba lem trai sha ka dujok sha ka kendai pateng nyamra ka jaka ban chong kini ki soi te kini ki soi ngakwa ban tho e phi kim ja thai kini ki soi kini ki mensim beman ki jus ngau tenat ban syong hangno habdan pet kenu ka jaka baki kin yo ban chong ja that kim la te ban chu ya em kum to hau kamut ka penjenjar bhai kini ki mensim beman lada ki ya em kum to hau kum to kamut ki shem jinjar de na kata ba haba kitu ki soi ki badon hau tu breu ba kitu ki soi ki ong sha bangin rung ha ki sniang nama balai ki don kamte ka jaka bakin chong ja that kitu ki suit kamut ki jinjar bhala da kim don ka jaka chong ja that te haba kini ki suit ki la mi no na kini ki breu kamot la ong kum no ba uda wat e ka jaka chong that te shem kamot kini ki mensim paman
ki kwa eka jaka ban shong thai tang ba kim shem bat haba ki shem pat ki shong hakanu lada ki breu ki ajaka ya u lane hakim rat lane ting ki shong haki dieng ki shet shong kumta kini ki mensim paman ki ju shong hakino ki jaka tang ba kim la sha ba kin chuya imbe ne ha pa hau kata ka de ke jinglong jong kini ki mensim paman ti ka pas ngau si pat kalong ba kini ki breu ki ba ha ba kini ki breu ki la julle ikini ki kam paman kila ju im ka jing im ka balong bomman te ka tu ka jing kelon jung kita gibreu ka dei shisha baki kida kelon shisha haba u mensim u blai ula yo te ban rung ha ka jing im ka jong kita gibreu te henrei ki don pat kini ki nong shara jong ka balang kim das ngau tho bha yo mensim jong blai te haba kim das ngau tho bha yo mensim jong blai te kim da hikai bha ya ki bat haba kim hikai bha ya ki Piyo batang katu kat ne kila ya paiden batang katu kat ne piyo ba ki mensim paman kila rung biang syaki ba teng ki beri kyong oh kita kim de ki bayo revival henre kita ki de ki bayo setan kita ki de ki bayo ksut te henre ka jing shisha ki yo shisha yo mensim ublai te usetan ro mi shisha na ki te henre ni ya pet ayu ka baja bat balai ka long kumne onda kumta ula ong ngan let pai pat shala yeng na ka bangala mi no te haba ula wan pat ula shem ya ka bala suda bala sar bat bala bu bet ki jing bu bet la shisha ngi long ki khon ki jong ublai te nim dai ki khon ki jong usetan haba ula shong ha ka jing im jong ka no ka breu u no breu u ju kam trai ya ki breu ki ba ula ju shong bat haba ula let ula yo ipen ban balasar bat kalong thli kata ka jaka kaba udon meno kaba ulami ma benga haba uneu setan ula let ban pet ulet ban jingo pat ni ka jinglong jong setan haba ubre ula kla kabot om shu e kumto ulet ban jingo biang ulami nang to henrei om ja that ukwa bet ban unlet shong biang ha katu ka jaka kaba ula ju shong bat dei na kata ba bon sin kibriu ki ju pai sha ju bon sin namar bale namar kim biang bha ki no yalam kim shemla hikai bha ki ha ka rukom ka badai bat haba om shemla hikai wat haba mensim baman ula mi no na ka jing em ka jong ki jisu ula yo ban rong shi klamat ha ka jing em ka jong ki henrei bon sien ki pai din biang kadaw kalong balai kadaw kalong ba ngani tho epi ba ki don ki breu ki ba ha ba ki la pdiang yo try ha ka jing em ka jong ki la pdiang yo try ka jing em ka jong ki usetan chi klimat lami no bat ki sngo bet bang ngam don ka jing klim ngam don ka jing to ngam don ka jing pniap breu ngam don kamot ngahok ngapiang te henrei kalong ka ba bakla lada ngin perkat bangim don kita ki barakhot te kamot kabyang bet ngahok ngala de diang yang tra jisu te henrei kata ka yeng pat kalong penban ka basuda nama ka tin ka jong blek ong ngan let pai pat chala yeng na ka bangala mi no te ulawan pat ula shem ba suda balasar wat ai ba ka jing em ka jong pi kan long ka basuda te ha his no thu menta pi long unong pop ubakraw bat habala pen kendu ya pi habala don badua ya pi usetan ula mi no na pi wat nam pen sudai ka met ka jong pi teng ki breu ki lap diang yu trai bat ki sngo ba kim to kim klim kim penyap breu ki sngo ba ki hok ki biang henry ki pen thli no ya ka jing em ka jong ki henry marsin yo trai pi hap ban pendap ya la de da ka ta ka ding ka jong men sim ba khoi ta ka ba pi puli bahai ka ten ka jong play bat utrai un chong khat ha ka jing em ka jong pi utrai u de ban chong khat ha ka jing em ka jong pi kam dei ban long thli namar la da pi la be u setan na ka jing em ka jong pi da ka ba ki breu ki jong play ki la duai ha ka kerteng ka jong ujisu bat usetan ula mi na ka jing em ka jong pi ba ha usetan ula mi na ka jing em ka jong pi da ka bangi duai ka kerteng ka jong ujisu wat nam shu hun kum to ba usetan ula mi labian bible ru nganam pule ka bamot duai ru nganam duai nganam le ru ya ka ting ka jong ublai hanrei ngakhlem le kita ki pop kamut biang bet teng ki breu ki sngo hok palat
ki sngo biang palat bat I kum baka bet bha ka jing em hang ni la pen I bala sar bala pen bet bha hanre kalong thali utrai shem yo jaka la shisha haka tu kapol utrai ula yo jaka shi khlep mat hanre yo jaka namar ba kim shem la puli bhai ka teng ka chong ublai kim le ya ka mon ka chong ublai bat usai tan pat shu I kum to ulami hanre ulet pet haba ulet pet la da uyo I bala shong kat da utrai jisu ka ba mon utrai jungi ude ka jing shai bat dan benta ha pedeng ka jing shai bat dan benta pat ka jing dum ka jing shai bat ka jing dum kam dan benta haba ulet ban jingo haba uyo I pat baladon utrai ka ba mon onom no chu ban rong namar baladon utrai namar katanga ong ye pi wat jupen thli ya ka yeng shong ka jong ublai ka balong ka dok lot ka jong pi haba pi sngo tho pi la kla ka ba mon pi la pdiang yo utrai namar ki ba bon bentai ki la pdiang tang shibet kila klet no but day na kata daw tang ship nai arpnai habla wan ki jing tenjo la wan ki jing ele kapenlong ye ki bakin pai de no han rei ngo ong ye pi wat nam pen thli ye ka met ka jong pi wat nam pen thli wat nam ai jaka shu yo setan haba setan ula mi hisin na ka jing em ka jong pi pila e ukwai pila e u sigrat pila e kituki jing mlen ki basnio pila e pemle shu kituki e paro khoi ki ba jaklia ka ba mon yai pen khoi na ka wei ka por sha ka wei ka por da ka ba phi yai pulit style ka ten ka jong uplay but de hang ta ha bu setan un wan te ban jingo ban pet ja ayu ha ka to yeng ka ba nga nga ju shong na mar u la kam try un na pelat ye phi da ka ba so un wan bet ban wat ki lat kelenti kum no ba un yo ban pen khlem biang ye phi sa hi sen han re la da phi dap da ka ten ka jong uplay u shek ten uyo I ka jing shai ka jong ublai ka don happy ka mut unam not ban tur shapi te ayu shushu ka bible ka la ong bala bu bed la bu renti te henrei wat perkhat ba ka jing sngo yat bet ka jong pi sngo biang klem da pule ka ten ka jong ublai klem da ai ja ka yu ble bon sin char ha ka jing em ka jong pi bat ka ten ka jong ublai ka anda kom ta ula let no ula shimlem bat u nyau ki men sem ki wei pat ki ba khambam man ya u te kila lelet hapo bat kila shongsa hangta kaba khaddo te ya uta ubrio kala long kham sneu lada pile bom sun nyeu ya ublay haba pila de priang hisien ya utrai lada pile bom sun nyeu phim ai jaka ya utrai phim ai bo utrai chong khat happy phim puli bhai ka tin ka chong ublay phim ko ngo bha haba ubam man ula de mi na phi kamot unwan ra sa nyeu tli ki soj ban le kuno ban penjinjare ka jing em ka jong pi ban penjinjare ka jing em ka jong pi namar ka tawat nam ai lat ya setan pi la lat chi sien pet krat no ban pet krat na ka pop wat nam ai lat sa chi sien pat bau bam man un yo ban shong namar ba un nam shong shu tang uwei uksu henrei wan rasa nyau teli ki sud mudur ma phi kat no ka jing snio ka bakrau kan long ya uta ubrio ubala pdiang nyau trai hisien bat ubala kentat no ya utrai bat ka jing kentat ka jong uta ubrio la ne ka ta ka brio ka bala kentat no ya uta ba phila pdiang hisien ka bamut ka jing snio kan long khampalan phi ki ba bon bha ha ka por bible ha usnam 8000 henrio kiba bon kila let banya lak keleng henry menta ki don hapden ke jing snio ke bashir khai namar balai namar ba kila penthli ya ka ying shong ka balong kata ka temple ba khoi ka jong utra ka ba kam jude yang ni ban penthli namar kata wat ju penthli ya ka ni ka yeng ka jong ublai namar setan one bet ban up ha inu i por ba phi penthli ting pi oni menta ka siang pun kam palagam don por ban duai menta ka sini ngam don por ngahaban ngam dan pora ban puli bible di mata kasingam dan pora ta phi penthli no hisin ba penthli usaitan de hakum ka to ko por uyo ban rung ha ka jingem ka jong phi na mar kata ka tien ka jong ublai ko ong kum no ko ong ba ko ong khams new ya ka baning kong kum ta kan long ru ya ka ni ka pateng ben riu baman balai ya ka ni ka pateng ben riu jongi la ong ka pateng ben riu baman ka daw ka long bala ong ka pateng ben riu baman namar ba ka de ka ya jong ka jing ai henry bon ki brio ki le bom sun nyau
Kibriu kile bom sut nyau hakan ne kaya jong ka jingai na maria ka jingai ka jong u kibriu kila shim kabu ya kata ka jingai ka jong utrai pa dei namar kata ka daw laong ka pateng benriu bomman namar kata kan long ka pateng benriu bomman ladangi penthli ya kan kamen kaba ublei haba ula map ki pop ki jongi habala penkelan kram yo setan na ka jing ka jongi wat nom ai la chu yo u ba haba unwan un shem ba penthli wat nam penthli phi penthli te kamun phi la ple jing khang yo setan ba ka jing ple jing khang ka jong phi om dei tang uwe u setan re ka tin ka jong uble ka ong kum no ka tin ka jong uble ka ong ba ka ong kum no ka tin ka jong uble ka ong ba u shim lem bat u nyau ki mensim ki wei pat sa nyau ki mensim ki basniu u shim pat ban rung ban pensniu ha kita ki brio namar kata lada phis ngau tho pat don nap deng jong phi ha kani ka por la se phis ngau tho ha deng jong phi ha kani ka por phis ngau tho phi dei ka brio la ni brio ba jot baram u ba phi la le kita ki kam pop ki ba shir khai la pen kalon no yo setan na ka jing ka jong phi nga ong ye phi wat nom klet ban pule ka tin ka jong ublai yai pule yai duwai yai minon yai pentrekam ya ka tin ka jong ublai u setan un sawan biang ban yet ayu ja ya ka tu ka brio ayu ja yu tu brio shok ngan let pet biang banta bat haba wan ban pet un yo i ba u don u blai ha ka jing ka jong phi u jisu shong khat ha ka jing ka jong phi bat onom nu chu ban tor sha ka jing ka jong phi bat ka jing sok kan long ye phi phinom long ka ta ka pateng ban rio ka ba jinjar ha re phin long ka ta ka pateng ban rio ka ba da ka jing sok da ka jing men namar phem shem la penthli yala de namar ki ba bon ha ba ki law mat yo try haba ki wan ka jing ka jing ele ki penthli no kim sngodon bor shu ban puli ka tin ka jong ublai kim sngodon bor shu ban duwai pat ki penthli bat ka jing penthli ka penlong pa phi ple jing khang yo setan namar kata nga ong ye phi wat ju ple jing khang yo setan wat ju ple jing khang yo setan namar usetan kembang ala ong ye phi ba ule kumno usetan ukwa kajaka ban syong ja that hagi brio lada phi ple jing khang yo u lada phi ple jing khang yo blai ka bamon ba udwan ban syong ja that ha phi namar kata lada phi dan tangi jing bisni bare ru ula yo ban rung ha phi ba un syong ja that ha po jong phi lada phi tu tangi jing tu ibare ru yo ban wan ban syong ha ka do no jong phi ban syong ja that i jing bisni i jing lorni i jing arsap no ka pop ka bamon lada phi ple jing khang yo un wan ban syong ja that namar kata wat ju ai lat bo setan un wan ban syong ja that ha ka jing ka jong phi ki brio ki ba pule bhai ka teng ka jong ublai ba ki ba le ru ka teng ka jong ublai nga kwa bangan ong ya phi ba ki lat ne ki ni ki pop baret bar ha phi lat ne ki ni pop baret u setan don ja ka ban wan ban syong ja that ha phi ha ba don u ha ban pet ai ting ni pen jin jam ni pen leng ang ni pen leng sa ini pen pisa yo setan bau setan om yo jaka ban syong that ha ka jing ka jong ka jaka ka jong u ka de sha ka leulong ka de un chu syong jinjar bai namar ma u de u dau jo ka jinjar u de ban syong jinjar om de ba un wan ban syong ja that ha ka jing ka jong namar ka tala ra phi ngau tho bala plat ye phi na ka pop la sat khot ye phi da ka snam ka jong jisu la pen ka lan yo setan na ka jing ka jong phi wat nam ple jing khang shu yo u lada phi puli bahai ka tiang ka chong ble phin light lot ne ki pop ber ka jing bisni ka jing arsap ka jing pi hon ka jing to ka jing them ka jing tharai sniu ka jing bamla bani aisha parok khat ki to parok kin ja lot re tang ka wai nga ong ye phi sha yo jisu bu un shong sa ha po jong phi hap deng ki jing tan ju ki bo bon ja nga ong ye phi wat nam phai din da le ru em han re yai shakri yo trai ba wat ju patli ya ka di ka ying syong ka balong ka ying syong ka jong ublai mat bun kam sakat no kat nuru puli bet ka tin ka jong ublai mat bun kam sakat no kat nuru duwai bet mat bun kam sakat no kat no te han re wat nam pen thali da le ru em kit yo trai ha ka jing ka jong phi mat la ka khilem mat de hang ta ken bo sit pan on nam dan bor shu ban rung ha ka jing ka jong phi han re la da phi pen thali phi sngo banga biang nga khlem le pop nga biang pha nga yat bet pha ka jing ka jong a kat ba bible te ju puli duai te ju duai
แต่ได้หางตากันบ่สุดตันอุนยอบันรุ่งฮะพี่บัดฮะบ่อุนรุ่งรูอุนนำช่องชุตังมาอูมารไว้ฮันเรอุนวันเนี่ยลัมสันดันซากิตะกิเหนียวตะลีกับบัดเทาซาชีโบนกิมันซิมสุดอุนรุ่งฮะกะจิงเอ็มกะจองพี่ปัดอุนเป็นจินจาระกะจิงเอ็มกะจองพี่ติกะโนกะลองกะบัสเงาสีลาดากะลองปมตาติงะไงพี่ยอจิงกรุคันเดียอีจิงฮิกายนักะนิกะเตียนกะจองอุบเลยติโตงิเนี่ยเลยลังบันไอโงอีกะเตียนกะจองอุบเลยtry be chunga wan man ai ngu ime ken ko pa na me long ble ba ken ko pa be khuble shi bon try kri ka ten ka jom me ko me la kren ken ko pa be bada shisha ngin om ban thli no yala de ken ko pa be da ka ba ngin klat ya me ken ko pa be han re ha ba ngila pdiang ya me ken ko pa be na do ka sngi ka ba ngi ngila pdiang ya me ken ko pa be na do ka sngi ka ba kini ki khon ki jom me kila pdiang ya me ken ko pa be ba yo don ru man tai ki badang sedang ban pdiang thamai ya me ken ko pa be ai bore ki ken ko pa be ba kin nam phan thli yala de ken ko pa be hen re kin yai pen dak dak bor man sim ba kho jome kin yai pule ka ten ka ba khoi ka jome hap reng ka jing pon kam ken ko pa be kin ai ka por ya me ken ko pa be ba me man chong ja that ha ka do not ka jong ki man chong khat ha ka do not ka jong ki man sin shar ma me ken ko pa be ha ba setan man man jingo ken ko pa un shem ba me don ma me ken ko pa be ba da shisha ken ko pa be long bala shop no yo setan ha ka kerteng ka ba khoi ka jome kin ki khon ki jome ki bala sedang ban IT la de sha me ken ko pa be kin IT tang ya me hi ken ko pa be ki kam jong setan par khoi kin long bala let no ken ko pa be ngara be ya pha setan paman pham bet chu bat tak ti ki khon ki ti ki jong tra ngadu wai ki khon ki jome ken ko pa be kin mai ja ka sho i jing bishni ki jing ar sap atrai kanan ya kan no ka man sim bam khoi atrai kra par khoi ngara pen kre no na ki khon ki jome ken ko pa be ngadu wai atrai kra ba men bat skam ki hado ka ba kot ken ko pa be ka do not ka jong ki kan long ka yen atrai kra ka jome kan long ka jakka shong ne ka jome kan long ka khat ka jome ken ko pa be ka ba me la thau ka tip lai ka jome ken ko pa be kan long ka temple ba khoi ka jome ken ko pa be ka me man kur khu man sin shari ki ken ko pa be shimti ki ken ko pa be ai ka jing sok ka jing man ka jing kot ka jing khia atrai kana yo lo me ka buram baro khoi ken ko pa be nga ban ha ka kerteng ka ba thyang tam ka jome jisu banana zura hallelujah amen but amen to blame you ban kur khu ye philang baro ya ro itra